Hadian ke jingyo jing ujor halor ke jing shabe kam ki laingut ki samla khasi na ka company Air Max Private Limited kabadan hapaham jirang blok nakaliang ki nongyalam hinyo trap youth council riboy sapni bat ka hinyo trap National Youth Front pathar khma circle kilalet banyakran bar umanija jong katei ka company nakaliang kiti ki nongyalam ki balapin pa bakimla ban priang yakatei tang namar bakim kotbor ban trei bat kiwi ki bar jella hakatei ka company bat kila dawa nakatei ka company baki dei ban thung biang ikiti ki samla khasi lem kumta kin net ban khang tala sendon yakatei ka company usam RC thank you ula yathu ba hadian ke jing ekran bat yatai nia baru manager nakaliang katei ka company kila priang biang ikiti ki samla khasi ban pha eki ban beteng biang yakakam nadu ola shai kasngi Pisang kiloni rap nga kumhi nalu mas dang gani company won tray mga te mutahi adoni kumba san rubnai mala tray gani company anu gini gini jar gi bayawan hang ni ro kimper ya don re bawon tray mga te mentabar ana sin kong andon kam le siyo te gasi bar pa de andon kam long meeting po snon te ngamap wan te ngawan menin ken ngawan menin te ko te ko pa de ya tu urap mo menin jan menin paham urap ke uang bat urap yang bagai tel ki dah bung tu sak sere bentuk angin register na balai mo ke ki ang itu di manager bahaya yang ngah dengan tem polis na gitu dengan kali ke nak ki mengenang dawia sasar bi mai kami ngah ki ong ba o ma wi sila pat ki kata kam jika kami kan ngah sila tadi setiap pegawai rung ai kulai ngi di kum gisang menyerap ngah ke nak kapor jakapori dah kandang lek bai kami hite kamu ini ngai beteng si beteng lada kadang cabe nang ni cakman ibru jungi nan ni nopo senang paham dia bunyok kami gini senang paham jungi ada kmiok ite kamu kumlong re namar beli ni gi bru hi ngiduk lek sum senang miok kata kambala tingiyo ani hajan tingi ya kemen kan te nalor kata ro nani cakman kum desu menju ja kum baca be menga kum menen Seng New Trap Youth Council bat ka HNOF jongka pathar khama circle mentang si wan hang ne hapo jogani company Air Max Private Limited kabaroni po snong paham habdin hadin banaleng jingi kum ka seng jalayo ka jing ujor yang jongki khana ka jungi ki batre po jogani ka company habri bat ka jing shabe jungi ka kam ka bagi tre na ka kani ka company kum tanaleng jingi kum ka seng mentang si lawan sene bani kendu bat ki manager ki brepej jogani ka company Air Max Private Limited lawan bani keren la pasang ban kli ki ke kadaw wa perlon ki ban be no yakni khana kasi jungi ki batre po jong company bar kila batai ngi kadaw ko long ba ana leng jungi khana kasi jungi kimla kata ka bor ban kri ko batre lem ki brio ki ba shuma trela jige ko sang ye kila keren da shai ko kata kimla yang keren ki de shai ko long kimla ban tu la yakni le ban thap yakni khana kasi jungi ban tre yakni kam kam leng jungi ki sa kro so ban keren da shai ko long khana talai tang de mesai ka basai ka bangi kwa benong shai ni try jong ne company par hadin ke jingkran jungi ka baslam ka long ka basiso bagi ni kena khasi jungi bandu la shai kin wan biang ban tre ya kene ka kam ka bagi tre bro shikata bagi pharu ka mesai ka basai shine company ka long ba la de ne ka ne ka jingja ka nang ja biang na ka por sha ka por hapo jong ne ka jaka ka jungi ka mut bangi gini ong ka basai ka long ka ong na basdang ka long ba in khang talang ya ka kamdon jingmut bagi ne company kan don hapo jong ka jaka hapo snong paham khamtam ek bahap hapo jong ka hima jirang balda kane company ka wan hang ne ka long pen ban ka jingdu nong ya ki pait nong snong khamtam egi khun samla ki ba khamtam eri si ka jing kerdu kam kerdu jam lada kan long pen ban ka jing yo nong nam ta ki briu ki ban subar ka mut ba kane company kam long ka ban don jimutoy nam ta ki pait ba jong ne snong ki badon hapo jong ne ka jaka namar ta daw horkit odang kum ka senghi ni yang rekat ba pait ba ban ki kwa ban pha ka long ta ka long ba lada kane company kanang le ya kene ka kam ban be kene kana kasi ki baki kana kasi jungki la menteri ya kene ka kam kamut pangil ong da besai kalong in khang tala ban ginum sha shu ban don hapo jong kene ka hima jerang wal yang ka hima jerang ka ay kene si ban menteri kene company rugi ginum sha kata kene ka bangi kran ka besai